Ngi pdiang sngewbha ïa phi sha kane ka channel jong ngi. Bad lada phi dei kiba dang thymmai ha kane ka channel jong ngi, sngewbha kyrshan lem ïa ngi da kaba share, like bad subscribe. Kine pat ki long ki khubor kiba mynta ka sngi. Ka Unique Ex-Service Security Agency ka la pyllait ïa ki form na ka bynta ki batch ba hynñiew ban ai training jong ki Unarmed Security Guard na ka bynta ki samla kynthei bad shynrang kiba la dap 18 haduh 34 snem ka rta bad kiba la pass ïa ka class 8 shaneng. Kino kino kiba kwah ban wan shah hikai ki lah ban shim ki form naduh ka 8 tarik bnai ba 8 2022 ha kine ki jaka harum. Ha East, West bad Ri Bhoi District, Unique Ex-Servicemen Security Agency, Upper Golfling, Lumshyiap, Langkyrding, Mihngi, opposite Shipara Building. Phi lah ban phone ha kine ki number kumba la ai hangne. Ka por ba phin phone ruh kan long naduh ka por 10 AM haduh ka por 5 PM. Bad na ka bynta ka West Jaintia Hills Loksi Umdingling Training Center, phi lah ban phone ha kine ki number kumba la ai hangne. Bad ha Jowai ruh phi lah ban phone ha kine ki number kumba la ai hangne. Bad ka por ba phin phone ruh ka long kumjuh, naduh ka por 10 AM haduh ka por 5 PM. Khublei shibun. Bad sngewbha lada phi dei kiba dang thymmai ha kane ka channel jong ngi, sngewbha kyrshan lem ïa ngi da kaba share, like bad subscribe. Bad sngewbha share lem sha ki paralok jong phi kiba kwah ban leit ïa kane ka training ruh kumjuh. Khublei shibun.